Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. La duk riewspah ngim ju pyrwa, ngi kmen ngi rkhie tang ïoh ka ja, ngim ju ïoh koit ka bam rungsor, pynban ka mluh ngi ju kheiñ kot. La lem wir pei lai maw pyrsiew, khana ka pur jingtem ka riew, da sur ba bang ha la ki sap, iwei i kren baroh ki sngap. Kumjuh ruh de ka sneng ka kraw, naduh dang rit haduh khynraw. Katno ka kmen ka ïa muja, haba shi ïing ngi ïa khana, tin sneng tin kraw ki riew artat, tang shu bakla ngi jaw ummat. Wat la u dei tang u samla u bym shym la lah ban pyndep ïa ka matric, hynrei um shym la pynlehnohei ïa la ka jong ka sap ka phong kaba U Blei u la ai kyrpang ha u. Une u dei u samla Thrangbor Wanniang, na ka shnong Pyndeng Umjarain, ka shnong Kyndong, kaba don sha ki thaiñ Wahkaji, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District. Ha ka jingpule, u samla Thrangbor Wanniang u la lah ban pyndep tang ïa ka jingpule ha ka klas 4, namar ba u la hap ban pep skul noh tang shiteng por na kiba bun ki daw kiba une u samla u la ïakynduh. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba wat la um shym la ïoh lad ban bteng ïa ki jingpule ha ki kyrdan ba kham shajrong, hynrei u don ha syndah bad ka kot ba u ju pynlut por haduh kine ki sngi. Ka sap kaba kyrpang kaba une u samla u don ka long ba u nang bha ban thoh ïa ki jingrwai poetry. Bad ki poetry kiba une u samla u la thoh ki dei kiba la paw pyrthei bha ha ka rynsan social media. Nalor kata, ki poetry kiba u la thoh ki dei kiba kit jingmut bad kiba shongkhia bha, ha kaba u ju thoh ruh shaphang ka jinghikai u men barim, shaphang ki riewkhraw jong ka jaitbynriew bad ka ri India, nalor kiwei kiwei de. La lem wir pei lai maw pyrsiew, khana ka pur jingtem ka riew, da sur ba bang ha la ki sap, iwei i kren baroh ki sngap. Kynhoi risa ha liang wir pei, ban sap khana i pa i mei. Kumjuh ruh de ka sneng ka kraw, naduh dang rit haduh khynraw. Katno ka kmen ka ïa muja, haba shi ïing ngi ïa khana, tin sneng tin kraw ki riew artat, tang shu bakla ngi jaw ummat. La duk riewspah ngim ju pyrwa, ngi kmen ngi rkhie tang ïoh ka ja, ngim ju ïoh koit ka bam rungsor, pynban ka mluh ngi ju kheiñ kor. Sa ban ïathuh ïa phi ba ka jahap ba dei ba jingpule ka long ba nga la leit hi mynshuwa khyndiat khynsoit, ka long ba haduh klas 4 nga la pyndep naduh snem 2003. Te hadien kiba lehse ngan ym lah ban kdew hangne, lehse ki bun ki jingeh kaba nga ïakynduh, na kata ka daw ka long la pynlong ruh ïa nga ba ngan sangeh noh tang shiteng por ban leit ïa ka jingpule jong nga. Te ka dei tang kata ka klas 4 hi ba nga la ban pule pyndep ha u snem 2003. Haba dei ba kane ka jingshna ïa ka poetry kaba mut naduh nyngkong hi ka long ba nga ju pyrshang ong beit ba long kumba nga lehkai, ngam da don jingmut than, long ba nga shu thoh kumto ka mut. Dang la thoh nangta pat ki paralok ki ïa comment ong ba sngewtynnat bha ki poetry jong phi. Hynrei phi donkam ban pynbeit bha ïa ki kyntien rukom, ki kyntien jong phi ha kata kata rukom. Te na kata ka daw ka long ba ka pynlong ïa nga, na hadien jong kata ka long ba ka pynlong ïa nga ba nang sngewtynnat ba nang ïoh jingmut lyngba ka jingïarap lem ki paralok kiba pule ka poetry jong nga kein. Namar naduh ba nga la thoh ka long ba nga ju upload kumto hapoh FB, nangta nga ju pynlait ruh hapoh jong ki WhatsApp group kumto, ka mut ba ki ïohi lyngba ki paralok, na kata ka daw ki don katto katne ki paralok kiba la long kumba ktien lynti ïa nga, ba ïalam ïa nga ba ka jingthoh poetry jong phi ka biang, te dei ba donkam bha pynbeit ba don buh bha ïa ki kyntien. Te hadien jong kata ka mut ba ka la long noh kumto. Te kiba nga la ju thoh ruh ka long ba ki paralok ki sngewtynnat pule ban sngap ïa ka. Ngam lah shuh ban kynmaw, la bun bah ba nga la thoh ki poetry. Bad nga la thoh ym tang na bynta jong no jong no ne na bynta kano kano, hynrei ba nga la ju thoh beit na bynta jong ki riewshimet, Nga la thoh ruh na bynta ka jinglong jingman jong ka mariang. Nga la thoh ruh na bynta ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad nga la thoh ruh na bynta ki riewkhraw jong ka jaitbynriew jong ngi ruh nga la ju thoh ïa kita ki poetry jong nga. Te lehse dei lyngba na kita ba ki paralok ruh ki ju ïohi bad ki ju sngewtynnat ban pule bad ban peit ïa ki poetry jong nga. Kumta ba kita hi ki jingthoh jong nga kumta te ngam lah shuh ban ïoh long, la kham bun tylli kein namar ba la kynthup lang bad ki briew shimet kumto, bad la kynthup ruh na bynta ki imlang sahlang, la kynthup ruh na bynta ka jinglong jingman kane ka, nga sngewbha ban ong na bynta ka synshar ka khadar hapoh ka jylla ka jong ngi ruh nga la ju thoh ïa kita. Te la bun tylli haduh. Ïa kane ka ban lum thup hooid baroh shi katto ka long ba nga la ju thoh kumto, nga shu buh tang hapoh phone, nga shu shu tang hapoh phone. Te ki don ki por kiba ki jah noh, te hynrei mynta hadien pat nga la pyrshang ban lum thup ïa ki namar ba kum ki don shibun ki paralok kiba ai jingmut ïa nga ban leh kumta, ba ngan lah ban lum thup, ba ngan lah, lehse hadien ka lah ban long ba ngan mih ka kot. Te hooid mynta hadien nga la pyrshang ban leh kata, ngam lah ban tip la kan poi ne em sha kata ka thong ba nga thmu. Te lehse kin don ki paralok ruh kiba lah ban ïarap lem ban kyrshan lem ïa nga na bynta kane ka jingthoh poetry jong nga ban ïalam ïa nga shaduh sha kata ka kyrdan lane sha kata ka bynta. Te nga la, ha kine ki sngi ka long ba nga la pyrshang hi ban lum thup ïa ki katto katne ki bynta kiba nga la ïoh ban pynmih ne ba nga ïoh ban thoh ïa ki poetry jong nga. Te nga la pyrshang ban lum thup ïa ki haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Ka jingthmu jong nga hi ka long ba nga kwah ba ngan pynim ïa ka kyntien Khasi jong la jong. Ka mut ba kumba ong ba ka im ka ktien im ka jaitbynriew, te nga don ïa ba kum kata ka jingthmu. Lehse nga don ruh ha ki poetry jong nga ki don ruh kum ki kyntien jingsneng, kata kaba mih na ka dohnud jong nga ka long ba nga long kumban pyni ne ban long ban sneng lem na ka bynta jong kiwei lyngba ki kyntien poetry ki jong nga. Te ka jingthmu jong nga ka don ïa kata ka thong ha ka jingim jong nga. Ka long ba ngan kyntu lem ba ngan ïaleh ban wanrah biang ïa kiei kiei kiba rim, kiba la leit naduh mynshuwa, naduh hyndai hyndai, naduh ki longshuwa manshuwa jong ngi kiba la saiñdur ïa kane ka longbriew ka manbriew jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Te nga kwah ïa kita kiba la leh naduh ki longshuwa manshuwa, ka long ba nga na liang jong nga kwah ban pynim pat ïa kata, la kaba dei ka kup ka sem, la ba dei ka ktien ka thylliej lane ha kiba bun ki bynta, ka long ba ngan ym kwah ba kitei kin jah noh na ngi ha kane ka pateng ka jong ngi. Te nga kwah ba kane ka nang roi ka nang im lyngba kane ka jingthmu, lyngba kane ka jingmut ba thoh kine ki poetry jong nga, long ba ka don ïa ba kum kata ka thong ha ka jingim jong nga, long ka long noh ka ong ba ka kum ban pashat lem sha kiwei pat ki para samla ne ki para nongshong shnong hapoh kane ka Bri Hynñiewtrep jong ngi lyngba kine ki kyntien poetry ba nga shu thoh man ka por. Te kita ki dei ki jingangnud ne ka jingthmu ka jong nga kum u samla ba nga shu thoh ïa kine ki poetry, te nga don kum kita ki jingangnud ha nga. Ba dei kane ka rukom thoh, kane ka rukom buh jong nga ïa ki kyntien haba nga thoh bad ïa kine ki poetry ki jong nga kiba nga shu pynmih, ka long ba ki don ki paralok ïa nga ki ong ba, nga sngewbha ban ïathuh ïa phi khyndiat, ka long ba ka don ki paralok ki ju ong ïa nga ba ki don ki kot ban ïarap na bynta ban thoh poetry, ka long ba phin tip bha kumno rukom thoh, ban rukom buh kyntien, ban rukom ban ïoh ïa ki kyntien lane kumta ter ter ki kyntien, ki kyntien Khasi paka mo, namar ka kyntien Khasi jong ngi sngewthuh ba ka eh bha, ka khlaiñ bha ka kyntien Khasi jong ngi, te hynrei kaba sngewtynnat ruh kaba lada ngi lah ban donkam ïa ka. Te nga la pyrshang ban thied ïa kita ki kot kumba la jingmut ki paralok. Te hynrei hadien ba nga la dep ban thied ïa kita ki kot, ka long ba hadien ba nga la peit ïa kata ka jingbatai hangto bad ki rukom thoh jong nga kam da pher than. Te kam da don than kata ka jingïalait ne ka jingïapher bad ki poetry kiba la shu thoh bad katto ki rukom buh kyntien, ki rukom pynbeit kyntien ha kata ka rukom. Te hap dei ki kyntien Khasi, te kumba ka don hi ka kot ban, nga la dep thied ïa kata ka kot ban ïarap, ka long ba ngan tip bha ïa ka jingmut jong ka kyntien Khasi jong ngi, namar ngi sngewthuh namar ka kyntien Khasi jong ngi ka long kaba, ka long, ngan ong kumno, ka long kaba ka eh hi ban sngewthuh kein. Ngi lah ban ïakren te ka ban shu kren lehse kaba suk te, hynrei ba kawei kawei ka kyntien kumba ka don ka jingmut kaba ïar bha hapoh ka kyntien jong ki Khasi. Ba lada ngi kren beit ka kyntien Khasi paka jong ngi kein, pura ka long ba ki don ha ka kumba ka don ka jingbatai kaba jrong bad kaba don jingmut haduh katta katta, te kumba hap dei kane ka long ba na liang jong nga nga shem jingeh hi, te hynrei namar ba ka don noh kawei ka kot ban ïarap ïa nga ba ngan sngewthuh bad nga, ba ngan tip ruh ïa ka jingmut jong kito ki kyntien kiba nga ju buh, ka long ba kane ka la ïarap shikatdei na bynta jong nga. Te dei lyngba jong kita lehse kaba la pynlong ruh ïa nga ba ngan ïoh ïa ki kyntien Khasi kumno, kiba bun ka jingmut, ka jingthmu, ka jingbuh lane ka jingkdew lane na bynta kano kano kaba, ka point lane ka bynta kaba la phah ïa nga mo, ka mut lyngba na kata kumba nga ïoh ban pule, bad kane ka la ïarap shikatdei na bynta jong nga. Jingtrep jingir, lymau pyrsiew, nangne ïa ngi la pynlong briew, ban heh ban san, ban paw pyrthei, la sdang nongrim na la rympei. Wat la ka dei ka juk thymmai, ngim lah ban klet ïa long tynrai, dustur la jong ngi sngew sarong, wat la ngi dei na nongkyndong. Ïa ka ktien la jong ngi ju tyngkai, kumba ngi la ïoh jinghikai, kam pher la poi kylleng pyrthei, ngim dei ban klet ïa ka thymmei. Riti dustur u long shuwa, kynmaw ngim dei ban kheiñ thala, ban shu ïuh roit ïa hok Longtrai, jubab aïu hadien ngin ai. Une u samla ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la pynpaw ba u da angnud shuh shuh ban pynneh pynsah ïa ka ktien ka thylliej bad ïa ki riti ki dustur jong u men barim lyngba ki jingthoh poetry ki jong u, ha kaba u ju bsut ruh ïa ki kyntien jingsneng jingkraw kumba ju leh ki men barim kiba la sdang ban duh jait noh katba ki shalyntem ka por ki nang tyllun. Shuh shuh u la pynpaw ruh ba u don ka jingangnud ba ïa ki poetry jong u un ïoh ban lumthup bad ban pynmih ruh da ka kot, khnang ba kin neh kin sah. Bad lehse kan long ruh ka jingmyntoi ïa ki pateng ki ban sa wan hadien habud. Nyngkong ngi shah hi te ka mut ba nga ju thoh hi. Nuksa mynta ngan ong noh kum ha ka sngi kyrpang jong u Tirot Sing, kum ka sngi kyrpang jong Thomas John, bad kum ka sngi kyrpang jong kiwei kiwei ki riewkhraw kum jong Mahatma Gandhi ruh, haba nga ïohi ïa ki ka long ba ha katei i por nga pyrshang ban thoh, ban thaw. Te ynda nga la pyn-spread nga hapoh social media pat nga i ba ki briew ki sngewtynnat. Te hadien jong kata ka mut ba ki don pat ki briew kiba ki da phah khnang ïa nga ban phah shna. La ka dei na bynta jong ka sngi kano kano sngi kyrpang, lehse kum ha ka jinglong Khristan ruh don ruh ki sngi kyrpang kum jong ngi, kum ba kum ki sngi kyrpang kum ki Women's Week, ki Women's Sunday bad kum ki Youth Week Sunday, kumta kino kino ki sngi kyrpang haba dei ba kane ka jinglong Khristan jong ngi ruh ki don kiba phah ïa nga kumta. Ba ki don ruh ba la pynmih ruh ïa ki jingrwai lyngba ki, ngan ong ki lyrics kiba thoh ma nga, la don ruh ba pynmih hapoh YouTube. Ba ki don ruh ha kine ki sngi ki paralok kiba ngan ong ka don kawei ka kynhun hangne hapoh Nongstoiñ ruh kaba la paw ha. Ym dei tang hangne hapoh West Khasi, tang ba hapoh ka jylla ruh ki la paw ha. Kita ruh ki la dep pan kyntien na nga, ka la dep pynshna ïa ki, tang ba ong kin sa pynmih hangne ki sngi ïa kata ka kyntien mo, ka kyntien kaba nga thoh na bynta ba ma ki hi kin sa shna ïa la jong ïa ka sur bad ïa ka na bynta ban pynmih jingrwai, te nga la dep pynshna ïa kita ki kyntien. Bad bun lehse kiba ngam lah pynjer ba ki paralok ki ju phah ïa nga ban phah shna. Ha kino kino ki sngi kyrpang la ka dei ka kam shimet ne dei ka kum ka jingkyntiew kurim na bad kumta ter ter kiba ki paralok ki ju phah. Bad ki ju pyndonkam ruh ïa kine ki poetry ne kyntien kiba nga ju thoh. Ka bynta kaba nga kwah ban pynshai jingmut lem lane kaba nga kwah ban ïa phylliew jingmut lem lane kaba nga kwah ban ai mynsiem lem ïa kiwei ki para samla kiba hapoh ne kiba ha khmat jong nga ruh ka long ba nga sngew ban ong namar balei khyndiat nga sngew ban ong ïa phi namar ba ha kine ki juk jong ngi ka long ba lehse na liang jong ki kmie ki kpa, na liang jong ki khun ruh ong ba ngin leit skul ha kine ki por ka long ba ngin ym myntoi shuh ban leit skul mo. Ki ju don ba kum kita ruh ban ong ba ym myntoi shuh ban leit skul te. Hynrei ha nga ban leit skul nga pat nga shem kumne. Ka skul ka long ba donkam haduh katta katta ban pule namar ba ngi sngewthuh. Mynta nuksa kum ma nga ban leit skul, ban leit skul ka mut lada ngi leit ban trei, ban puh lyngkhal ne ban kumta ban rep ban riang ruh, ban rep ma nga ban leit skul, ban rep ban leit skul ka ïapher. Te balei nga sa ong ïa kane ka long ba nga sa ban ong ïa kine kiba la pule ba la dang leh kiba la nang la stad ka long ba ym dei ban duh jingkyrmen. Namar kiba la pule kan don bun ki lad. Te ym dei ban rit mynsiem, ym dei ban sngew kumno kumno, hynrei nga sa ban phah ka khubor sha ki ka long ba kaba donkam hi ka long ba ka ban trei shitom. Kaba donkam hi ka long ban ïaishah bad ban ïai ap kyrmen ïa kano kano kaba ngi leh. Namar ba lada ngi leh ïa kano kano ka bynta kaba mut lada khlem ka thong ka mut ba kan ym don jingmyntoi. Nga sa ban ong kumta, lada ngi leh kano kano ka bynta kaba rit ne kaba khraw, lada ngi ngim don ka thong ka mut ba ngim don jingmyntoi. Te ym dei ban duh jingkyrmen, nga sa ban ong phi peit nuksa kum nga ba leit skul, hynrei nga ka don jong ka thong, nga ïa kaba U Blei la ai nga ka sap ka kyrpang, nga don jong ka thong. Te namar kata khamtam ki phi kiba la nang ba la stad kiba la tip lei lei kum ba phi dei ban buh ïa ka thong kaba ha khmat, phim dei ban rit mynsiem, phim dei ban kynran dien, shisien ba la ïaid dei ban ïaid beit shakhmat, la jop la rem ba kane ka long ba ngi dei ban buh beit ban poi sha kata ka thong kaba ngi don. Wat la ka dei ka juk thymmai, ngim lah ban klet ïa long tynrai. Dustur la jong ngi sngew sarong, wat la ngi dei na nongkyndong. Ïa ka ktien la jong ngi ju tyngkai, kumba ngi la ïoh jinghikai. Kam pher la poi kylleng pyrthei, ngim dei ban klet ïa ka thymmei. Riti dustur u long shuwa, kynmaw ngim dei ban kheiñ thala. Ban shu ïuh roit ïa hok Longtrai, jubab aïu hadien ngin ai.